Kublai phi baro shakathup khubor jangi ke MBC TV. Kimat ki bakong san menta ka singi kilong. Da ka jing melung shongshit kublai khadu ki riunget Hindu ya ka blai Durga. Shongshit ke tamasa ki samla karbi ha umwang. Jungo yeng rikhon swet ki nong yalam ka MCTODA. Ban shimenta driu phongut ha ka jing yakop nya cycle hamau kerwan. To mentang ne phai shaki khubor ki bakham ne ka ayom mani blai Durga puja jaki pat riunget Hindu kabala ne saus ngi kanthi kabala sedang adu ka arphoi tarik kala poi shaka sngi penkut ha ka arpho saw tarik ha ka baki pat riunget kila ra no ya ka durmot jang ka blai Durga na ki pandal banlet pengam hawa khra Menta usnam ladon hadu shispa arphulai teli ki pandal mani blai ha keleng ki dong jaga sor shelong bat kishnong ba markhap ya ki bala mani da ka jingkmen jingshit rahaman sim na ki pa riunget Hindu na kaliang kinong penyat kila pen kre kerpang ya ki jaka pengam khnang ba kanam don ka jingya tengyan ka jingkhapnya bat ka jingya lumbop para briu Mare sedang kapor no sngi ka sor shelong kala sawa da ki sur pertablei ki bom ki ksing bat ki jingruai kenhoi ba shongshit na ki samla shenrang bat kenthei ki bala senran ya ka Durga shawa khra haba ki durmot ka Durga kila poi hawa khra ki surak hashelong kila kenja jarjar bat kila kelut war ban let ban wan ki pat ba kari India khamtam hagi jela mingi ki angnut bat ki kermen ba ka Durga kan the pahu ki jingkerkhu ka jingsuk bat ka jingsngan how news nam bar house number 1 आपके पीछे तो मैं सबको Process for the Fire Brigade Durga Puja Committee. We request the CPC volunteers to please speed up the purchase process for the Fire Brigade Durga Puja Committee. Fire Brigade Durga Puja Committee, please complete your inspection process. Fire Brigade Durga Puja Committee, कृपया आपका विषय Fire Brigade Durga Puja Committee, घाट नंबर 4 की कृपया खाली कर दीजिए। Fire Brigade Durga Puja Committee, घाट नंबर 4 को कृपया खाली कर दीजिए। दुर्गा पूजा समिति नर्सिंग अखाड़ा कोलपट्टी घाट नंबर 4 से चाहिए श्री आर्यवत दुर्गा पूजा समिति नर्सिंग अखाड़ा कीजिए और बच्चे का हाथ मत छोड़िए बच्चे मोबाइल हर साल गुम हो जाते हैं हम लोग का बहुत दिक्कत होता है खोजने में इसलिए अपने मोबाइल पर ध्यान दीजिए और बच्चे को हाथ से पकड़ के रखिए इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है कि बच्चे और बालक लोग डिटेंशन घाट में आने की अनुमति नहीं है अरे घाट नंबर 2 वाला जल्दी कीजिए घाट नंबर 2 खाली कीजिए अब आपका भुगतान हो गया है कृपया घाट नंबर 2 वाले खाली कर दे और पूजा और मूर्तियां भी लाइनें लगी हुई है इसलिए काफी जल्दी गाड़ी कर लीजिए घाट नंबर 1 और घाट नंबर 2 जो कमेटी है कृपया
Kaseng Bhalang All Meghalaya Karbi Association AMKA kala penlong ya ka second Meghalaya Zone Karbi Youth Festival kabala sedang haka arphulai tarik Risau arhajar arphulai bala penwai no haka arphusau tarik Risau ya kabala penlong haka Shnong Umwang Ribhoi District. Kajing tumu juga ni ka tamasa kalong ban penne pensa ya ki riti ke dustur jangki Karbi haka riam ka bed kaput ka tem ka shat ka kemen ka ruai ka siau bat haka ketien ka thaliet. Hakani kasngi penkut ya kata masa juki khun samla Karbi lawan ban Shimbenta da UMDC kanongpo ba balajit rani kumukongsan haka jinga senran lang da Sunil Tokbi Organizing Secretary KCS Meghalaya Zone kumusembut kongsan ba Albinus Timung President ka KCS Meghalaya Zone ba RR Ronghang President AMKA ba Silvanus Malay President National Khasi Union Arnold Singli President RBYDSO bat kiwe Hakate ka tamasa ba arsngi lawan ban Shimbenta daki khun samla Karbi na keleng jaka jela hakaba kilai yo ban peni ya laki jong kisap haki jing ko ba pher ki ba kunthop na du ka shat tenrai karwai tenrai kaput ka tem tenrai ki jing le kai tenrai ki bala sedang ban stai na ka jingdu na jong kitu ki ba nang batip hakani ka sngi penkut na kalyang kinong penyat kila samru iki khusnam shkinong job daki sernot bar ka song pisa ba na kalyang UMDC kum kadak panyadon bentalang ban ka AMKA ulai sengo bahasa spa tili kisuki ban pendenkam haki program bandangwan. Tribal hama perthai borok away ngidon new spa teli ki tribes hamni hapo in India gejungi kita gide kibalada notify hapo jongka article lai spa saupual jongka constitution jongkari India gejungi kita new spa teli ki tribe hapo jongkari India gejungi but ki Karbi ki Khasi ki Jaintia ki dei ki way na peden kita ki new spa ki tribe hapo jongri India ki jungi but ki tribe ki bak hampau na po Meghalaya ki jungi hapo kate ka notification jong usnam ka khandai spa sanwar presidential order kade ki Khasi Garo Jaintia Karbi kita ini ki tribe ki bak pau hapo jong ka jela Meghalaya ki jungi but ngadu bangiyo ya kari India ki jungi ni songkuman sibul bagi krau perhat hakatu kapo kila perhat kerbang na kabenta ban kuduk lane ban yada yangi kirit pai kita ki tribal laai hangi ya ka sectional laai yangi ya ka sectional kaban kuduk kerbang kaban care kabanda yangi kirit pai ki badon hapo jongkari India ngilong Ibrahim ki bahapap hado kata-kata kabahado menta ngilong trai hal ka jong keriti ke dustur ngilong trai halor karyam ka bek ki jongi ngilong trai halor ka ktin ka thlle ka babangi ngi ju padon ka ngilong trai halor ki ai baro ngila bano ngilong trai wa ka kanda usya kata ka dei ka hok lengba keriti sensia jong keri India ka bangiyo ha ka khrnet ka bandri Ngiyo yang kajing lanang jang jong ki tribe ki bapher ki badon hapo jong ka
Rini agi jogi. Haka Presidential Order 1952. Tang hapo Meghalaya ki jogi ru ngimduna na ki sanpo atli ki tribe ki badon hapo Meghalaya ki jogi kenthop ye ki hajong ki lalu ba kiwi ki tribe ki badon but menta wat hagane ki jala ki jogi ru kine ki tribe ki don ki belajar bale nija ka jigli kami bale nija nama ba le se ni kamso tenang ban bot teneng ye kajong kiwe ka baang le se ni la klet ye la kajong ka tenra ye kajong ye kata ka kolshor ka ba mangi ni dan ni la klet ye karem ka bait la jong ni la klet ye ka tin tlit ka ba ngi ni dan ni la klet ya ki rukong ki ba pher ki ba men bari mu jongi ulai alam ye kita le se ni ki dao bagi babun ki track ki ja na kana ka perthe kila ya kim dan shu ladang inuat jadi di kaya ke bang semua ban om kalau bang kene ke jing lam lenti jong ke KCS kalau ke way na ki platform ki bakum ke jat ban riu karbi hila ban wanra om tang ban pene pensa yang riti kudusto la ru ban wanra yang ke jing long kawe kata ke ga bakongsan nengkong ladang imdan ke jinglong kawe ladang imdan ke jingnya teli da lele nginom la ban kentiu la ne ban penek pensa ya kata beriti kudustur ladang we un kuat ada kumwe we kuat ada kumwe syai kan boy kata kacai dan driu ke jung ka ba kongsan galong ke jingnya teli jung Kaseng kitrai bat nong nyatrok kabalatip kum ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA West Khasi Hills menta kasngi kalalit banjungo eki arteli ki jakari khun swet ki badon hapo ka than nongston ki bakenthop ya ka Reverend S Waddington Children's Home bat ka Green Pasture Children's Home na kaliang joka seng hagani kasngi kalan no senyang sakite ki arteli ki jakari khun swet kum shibenta ban lej ai man sem ki khun swet ki ba sa hakite ki yeng badru ban ai man sem ki nong pet ban nong penya ya kite ki jaka ri khun swet hakite ke jing lej jungo ya kite ki jaka ladon rangkat u president ba mosklandar marngar ba seprin lengkoi secretary lambar ki ka tu ka ningut ki de khot jangka association untuk iki baka jingerap namanta ki har ki barit ki ba nagaliam jong pi jong kam ki jingerap dine ba katli la yarap na kiam jong ki nagaliam jong balang jong ka district jong ka pastrian jong kani ka new north district kala sengya kani te nagaliam ka jong ki mes ki ba hika ya pi dine ka treistom hai tulop ngati ka barit ba dine ban pe tu simara pi Kanung hijab dari dokumen ba ulay ba snow lamba kini mama driver kimalik ban ong ba to ngini arap lang na banta ka jom pilang bro khoi manda ka jim ha ka jom bi ye nantaru masuk ai kublay ami kinong elam jong ka ta kam asosian dungi ke try truck bagi driver truck kita nang ni ki jong ni ba lum ko malum baru sekren mae kita nang ni tertiar nalian jong kini mama driver jom bi di barewan lang hani kasi bamanta baka jingwan ke jumi hani kolom bangin no kita isembo jingarap ibarit na baritam ni layatan kabanta banya perkat ni bertip ha kan untuk di jakari kunsuat andrai mentang ya aktif bagi jakari kunsuat anong stoin ke penyaji dari barang kesediaan di suatu nak no tawe ku boong na layo dikit na itu memesan imama lebih di balaya bagalong kejing jingarap ngadu ka manusia kamde bagi ay imes mo le bagi imes lekit sopti la jom le imes bagi snaing la jom imes mo le kejing jingarap kemuda kade na banta tit ay by school mo ay by school pen ay ja ay do de pi denam sehingga ngaso batong ba nakwa ban khot ban raya ini balung mo kibade general secretary day secretary jongani gawas kasel jongi ba in IT ya kaya pare ha ini punya
Ya jadi bisa kalau ini sih lang naman sebab itu saya tahu lah sudah. Kami abdi. Haka arpo Sauterik Risau, Kamegalia Cycling Association, lembar kajinga Trelang Kamau Kerwat District Cycling Association, kila penlong ya ka Mountain Bike Selection Trials Arhajar Arpulai, kabalong kajinga kop nya cycle na kabentaban yo jet ya kinong ya lekai kibakan saitam, kiban mi khmat ya kajela Megalia, syaka National Game kaban selong shen, hausnam Arhajar Arpusau. Yakani kajinga lekai cycling lapia hakisau benta kata haga benta ki sub junior MTB junior XCO elite but ki downhills la penlong yakani kajinga lekai haja kamau kerwat karbana ka benta ki downhill open category la penlong hamau langwir hadu onriu phongot na kalengki district joka Megalia kilawan ban shimbanta hakini kijingya ko hagani kasngi la sa mi ki certificate ki nong job padia baro ki balawan ban shimbanta Hakani kasni la don lang uba Ambrose Thongni, President Maukerwat District Cycling Association, uba Lening Bare, President Megalia Cycling Association, pat ki wei de kinongkit kam joka MCA bat joka MDCA. Start lah, tu malah nak dong. Start lah break. Up to you and say them tabro line. Long hani apa mau keluar dulu tang situ yo tu then the rest remaining coaching ijas Bari khongno, panwan sisman. Pa khongno. Uway na kinong penyad ya kamau kerau open football tournament ba ya kemen lang wan kar ulapen bena ba ya kani kalumpung football en sedang Hamadan Jongsha haka arpuh nyau terik risau. Uba banti dor lingdo MLA unlong kongsan ban pli perdaya ka. Kinong penyad kila penkre iki program na kabenta kani kasngi pli da kijing ruai, kijing shat, bar kijing ya ko babunjat na kabenta ki samla bat kilong kumi long kpa na kani kathan. Hakapor no sngi kandon ka jingele kai football baningkong hapadeng ka team Jongsha FC Persha ya ka Cup Mau FC. Hakalumpung football shenrang kidon hadu Sao Pho tili ki team ki bana jan bana jingai. Kandon ru ka football na kabenta ki samla kentei knang ba kin la ban sei ban penap bat penjanai yala ki sap ki pong hakani ka jingele kai kabala kalalong kalat kamai jakpo bakongsan hakini kisngi. Nagabenta ki shenrang lapen up busket yaki team kabajab final kanlong arlak bat shilak tengka kadba yaki kentei en ai laipo hajar tengka bat arpo hajar tengka amla bantip na kanu kadau baginong penyat kila penya pher bat
penok shiliang ka pela ya ka dor buskit ya ki kenthei na ki shenrang Play Pibara, agar tinggi banyak melakukan di kemudian juga mau pro komiti ini dalam membahas ini mengenai sekret tentang angin jauh dia ketika phone mau pro football tournament kapan salong hak upload tadi mentau naik arah cara naik badan jumsha for kanlong for sering kedua beci menstep ni kata football tournament yang sekarang ni ai adalah mantan kawan bahar ni ai sila kata lagi kita ni ai like pembicara kawan bahar ni ai apa pembicara kan negeri tim sebenarnya negeri tim Kitim ki terkait kendal kendal tadi, nanti kita mencintai keluar saudo tadi tamu. format negeri ke coba football ke negeri ini kan legal. Format juga football tournament ke football tournament kan legal, knockout football tournament. Bagi saya bersama. Bagi saya bersama. Kayak gitu kemudian penyangka ini kita senang gak senang gak belum. Ke makro komiti kalau ini cengai cuma baru arca ni udah pengiseng ini yang bau nongsen cungi bahkan tidak benda mereka dikurin cungi tinggal lagi cengai bah harga arca kopra pada sekarang ini plus makro tournament nanti buat sang second pada hati dulu cuma second dapat lawan orang ham covid tinggal yang penuh tinggal yang penuh yang makro football tournament harus lebar arca kuar pulai Tepat mentara kali kasih untuk pesawat pulang. Tadi mengelak pulang kasih berlari. Icing apa? Icing kalau bawa kicing kelar tanya tentang kicing lekai. Bawa silang link buat kena tanya kalau ini lagi sementara. Kita juga lagi lekai silang pemilik pengobrol dan parapi orang kapten pada dosen dan kerja siapa nasional di belum mungkin di Bendroy langsung berkebaya. Ibu dipilih dalam minggu berbagai lekai, hasil link lalu first jam, second, third, fourth, fifth, lalu umur busuk bagi pemilih lembaga negara maupun rokok football tournament kalau kebak, ini kebak yang Kinong yalam kasunjuk kilat pathai khubor Meghalaya Editors and Publishers Association MEPA kila penpaw ya kajing sngosi bat jing lingkom jingmut halor kajing ta mat yong jung uba arden embasayomot ya baro ka kunhun pathai khubor ha kajing kran pat ba jung u dangshan ha penursla ha ka ba ula kenno e ki kunhun pathai khubor kumbala paw ha kini kisngi ki traina ka banta jung ki kunhun ki ba bei pisaya ki Ula ongru ba ki khubor ha kini kisngi kino shiliang ka pela bat kim yeng pedeng ha kajing shisha halor kani kajing kan tho kinong yalam ka MEPA kilaya kendo e uba arden ha ka ar phulai tarik risau ban pen paw ya kajing sngusi jongki kajing ya kendo kalalong ka badan akor bat kabaya bura mar keliang uba arden ula ong ba un pen shai halor kani kajing kan tho jong u Haka ar pusau tarik risau uba arden ula pensyai da kaba ong ba kajing kran jong u hapen ursla kalong ban pen sngo thu ikipat ba hakini kipor ba kindang pet bat bishar bha ya ki khubor namar labon palat kita ki youtuber ki ba penmi ya ki jat khubor man kasngi ula ong bun ki briu ki sha ya lambakla na kini ki khubor Fi kaban kong ngaso pan pau ya ka jing sung ka khrau ka jang yaki nongalam jongka Meghalaya Editors and Publishers Association moh ki ba lakloi bangin yo bangin kendo bangin keren hadin ke jimi let's say ka bangin la banong ki khobor ki bami hadin ke jingkren ke junga hakawi ne ke jingla pat ba apo penuslah habedi bat ka jingkren ke junga ya kita ki khubor ke ba lese nagalak pathai khubor nagalang jo Shalom Press Club ki lapan paw ke jing sosi bat lese ke bala buru ya ke jing dawa bang di ban panma naki te ngelayo bani keren yo ban penshan ya ke ka ba mi kup ka party ni don bat bali ni keren kumto ha to ke jingalang Ngalam nong ba kajing kedu ka jinga bat ki nongalam jong ka mepa kalong sya ka ba sngotna ka ba seso ka ba ngaliyo ban penshan ba kajing kren ka jinga ha ka tu ka jingalang pai ba
kabalong hapo penosla kali ka jingtmu ban pensyai ki pai ba bar ngelapan pauru haki bangin don kanu no jingtmu bangin keren persya you know ngim ko aru bangin kedokti ya kanu ka channel leni ban single out kumbong hakten pareng hendrai ni kwa ban pensyai yo pai ba nomor kathong hi ka jingi kalong ni kwa ban pensyai pai ba hakimat ke babon ke bangi ni kren ni dek ban pelong jingalang ni pensyai pai ba ni kwa ban wan rai ka ka jingkala tebat ni smutu ruba kani ka jingal ti ka jingi kanom long ka sup kanom ka jingal ti ka yan haba ni persya sarkar yan haba ni persya ki seng ki badon ka sarkar but ni smo ka ka kamram jing ban kadolenti ban pensyai ka jimut ka jupa ka pai ba bu pai ba u don kam ban long u basta u pai ba u don kam ban long u basian but uba smutu ban bishar ki eki khobor ki bade but ki eki khobor ki bamde ki eki khobor ki bishisha but ki eki khobor ki bam shisha tamata ta kamen sim ka basu khyang ni kwa ban pensyai ka jimut ka jupa ka pai ba but ka jingkren ka junga nga kren ru ya ka rukom long ka jinglong ka jiman lani ka ta ka tren ni oh ka te pareng ha ka perthei pro ko we ni osno ha ka re india ni osno but ki we ki jalali teng what ki news channel ki kren persya ki pen pa persya be bangi ni pher ki we pa ki news channel but kadon ka jing kan thole se rei hangi haka banga kren ka to ka sing na pen pa ba om tang ha ki ki ri ka perthei la ni hari india wat hangi ki don kita ki paid news but ki fake news kabamut ba ki pai ba kan hapan smutu ni kwa ban hikai ki pai ba but ngad ong ru ba ha ki ki jela ki si ri bisa ban pen mi khubor ka kentin ka banga penon kam hang to ko ki don but bagan dalong kumta ka don kam nomor tayu pai ba ban ubasta tan maka di ka kamram ko ji mendangim la bangin syong bat ba ki khubor ki bemi kin syukut no kumto nomor ni sutu ba ka nuko khubor ka bami ha ki pai ba ki yo ban puli la da dik khubor ka bailam bakala ki pai ba kin sha alam bakala tan ma ka tarang ngim ko ba ki pai ba kin sha alam bakala ki khubor ha ki kom ai khubor ba ni sutu ba ka kini ki party ki berana kaleng ka sarkar lani wat ka sarkar ki pai khmat ya ka jinga lenti ka jing ba ta ka jing kala ju ko por ba ngangit ba ki basngap ha ka tu ka sngi ka jing kren ka ki yo sno sha ba ni klem ka loi no ni klem ong o baro ki lat pathai khobor ha ka chala jing lani kita ki ni klem kan tho kita ki mainstream media ni klem kan tho no mahani kam don tang kita ki khobor ki bejudon pro ka ta na du ki forum sha ki lami kham tamanda ki lami skin ki private youtuber no ki ba phemna ban khamun munu la ban lung khobor la ban plak khobor te ka khobor ka bakum no kan ni chu pai ba tengi na marga tagadam ni sobre kamram jing ban hikai yu pai ba ban educate yu pai ba baru ngangek balar ngi sim ye kani ka jingkren ka janga kum ke eke ki banite kanong ru ke eke ba bha lare ki nungalam ki badon ha ka Shillong Press Club lani ki badon ki la pathai ko bor ki sim ye ka kum ke eke ki bante ngangek kanum don manu ki badon ha ka la pathai ko bor ki ban ong ba em kum kata kamdon dan ha meghalaya kamdon phemla ban nu jori ka meghalaya ba ki we ki jala lar kala don ha kiwi kiwi jeng ka parthai lar kala don ha ri india ba kiwi ki jela de se kala ban poi ka por ba kata kala ban don hami ta ka sarkar le se kala ban shimi ki sem jam ki lat ki linti kumno ban penen kam ya ka por ka chiki kala du bakan poi ka por le se pa ki lat patai ka por kinum no chu ban kren persya ka sarkar namalar ki kren persya ka sarkar le se kinum yo jingrap na sarkar ha ka dur jong ki advertisement mo ki jing pen bana pai ba ki belum ka jingker syam ya ka jingtrei ke jengki te kan poi ka por ka ba kita ki bam tho persya ka sarkar ki bam kren persya ka sarkar kin khamyo ye ke advertisement kin khamyo ye ka jingrap ka jingker syam ka sarkar bat kita ki bam tho kan ye ka jingkren jingi kan pen perkhat ba wat ye ka sarkar bakan hap ban perkhat bangi pai pa ni start ni bisa bat ngin pe lagalong nagaleng jo sarkar lagalong nagaleng jungnu bakinum penon kam bakla ya kilat pathai khobor bat kilat pathai khobor kin perking kin pek baka ek khobor ka baki ki anan ni skma kanong ka bante kanum de ka khobor ka ban yalam bakla nomor ka jingyeng ju kilat pathai khobor ka di ban aga jing tips ki pai ba katar ko de ka wi ka jingrap ka bangi netre ka bangi nete kam de ka kam ka jingi ki seng san pathai ka bangi la pan pen bhai ka jimu ka jip khat ju pai ba andri kilat pathai bor ki don ni ka benta ka ba kraw ban sandur ka jimu ka jip khat ju pai ba
dan mar kata karau ngala yo pan pen snow haki nong yalam jo ka mepa bangim don ko jingtmu ka bangin thau persha ino na preng gila thai kbor nim kwa hiu kam dika kamram jingi ban single out dan ban kedokti ya ko channel ndoi ai ba ka e ka ba mi na ka to ka jingkan kan pen perkhat ini kumnu banginum ailat yaki khbor ki ba kum kita bakin ja bakin mi haga jela ka jingi baka dika kamram ka jingi ru ba ni ngin hikai ki pai ba kam dika kamram jingi bangin kedo ya ginu ndrei ngin chui kai pai ba khana bu pai ba bu puli no khbor un pen sung nongre kan ni kam dita ka sin ka ko kabanga nga kren haki snem ki ba man chwa ngala ju pen pau nga jong ki pai ba ba pi puli ya ka kot khbor phim dei ban puli ko ba pi puli ya ka kot ba la ni ka kot niam pi puli pi ngai dei pi don kam ban pen sung ren pi don kam ban ti ya ka tolong nang nu ka ni ka khbor ka wan namar ka ni i ki ni ki sin kam tam ka jing khan kadang ka wei ka jingja ka barang khendiat banai ha ka ba kadang ka wei ka private youtuber ka ba plat ya ka wei ka jinglang ka bangilong po range ka but kai ka ba jahadin jongkata ka khubor ka ba ki plat kalakta ya ka jing snow jo ginong lam snong kalakta ya ka jing snow jo ginong snong to but kalakta ru yang ni kum ka party ka ba ki brio jo ka party ka jingi ba kinong lam snong kin ha ban ai ka khubor ban penchai ba kamlong kum ba kami ya ka khubor telarani ni snap ikini ke ya se pai ba ban chai lam bakla te da ka jing kren ka jingi ki pai ba bakin long ki pai ba ki bastan banang ban bisa ngangi kan yarap bo pai ba unang ban bisa but na kwa ro ban ong ha ka ni ka por abang ngi kren ni ngim keno ya baro kita ki khobor ki badan ni ni shu ai le se ka kenja jing mahami ki pai ba bakin sotho ka jing pen shai pai ba bakin sotho lupa but ngi kwa ro ban ong ki pai ba ha ngi kren ya kan ni ngim tho pat ban ong bangin pen shur ye ki pai ba bakin shur ye ki la pathai khobor tang bakin sian ndi bakin shur lani le sim ong namar baki kren persha lani tho persha kan don dakur kom perkhat ka pasniu na kalian ge ki pai ba ye ki nom tho khobor ka tar kan kamri ke ke ba ngi kwa ba kan don ki pai ba ni kwa tam ki pai ba kin tip ka khobor ka ba kum nu tak kata khana ba ki pai ba kan sha lam bakla ngim kwa ba kan don gun nu kom perkhat ki pai ba kin dom no le si namar ketika kamram jong ki lat pathai khobor bakin ai khobor ketika kamram jong ki ba puri ba ki basngap bangin pension nongrim ye ka khobor te le se ketika kamram baru lada kalong ka badai na kalian ki beri ki bapnia ye ki media house la kalong ki editor la kalong ki publisher la ni kalong ki moh ki be don ka banta ban ye trade ki reporter bakin sungthuk bang kani kade kaba ki pat ba manta kin bisa ka khobor kaba ki ai ka khobor kaba ki tho te kan perlong le si balada don menu ki bidan dakor kom perkhat kaba bakla ban yalam bakla pa ba kin hapan perkhat arsian nang niskmat khnang ba ka eke ki bangin le la kalong na kaleng ka jing tum ka party le ni la kalong na kaleng ju ki la pathai khobor ngin le ye ka eke ban te ye ka jat ban riu ngin le ye ka eke ban te nam ta ye ka jimut ka ji perkhat jo pa ba magari ka kamram jing bangin kren ban pini ban ngingit ba lingba ka ni ka jingja ka bangin le se kan pen long ini baro bangin don le jingket kli manga tip le se ngala banong onum don munu ki badan hakala pathai khobor ki ban not ban ong ba em kam don phi ni ki nong tho khobor ni tho be ka badi ban tho ngim judon ka jing sha liang ngim judon ka bakum kata tenre ai ba kani kan pen perkhat ni kumno bangin ya nang ni shmat hakikam ki bangin ni trai but kanong ka jing kerku na ka ta junu ndai kan ki jing kerku nam ta ki pai ba ki ba shane aki khobor ki ba kiyo ning ba ki lat pathai khobor but kan nor ka buram nam ta ka lat pathai khobor ha ka jala ka jungi ba kanum don ken ka bakum kata le se ba khanang bangin nam sharp ni sri bat ki wei pat ki jala ki badan ka India bat kiri je ka pathai te kan ni ka ek bangayo bani kren bat ki nongalam jong ka Meghalaya Editors and Publishers Association bat nge ba nang ni shakmat ki ek ki kiam ki ba ngin trai kum ka party bat ki jing shakri ki ba ki lat pathai khobor ki lam na kan no ki khamba bat ru ngala banong ngamdon kan ko jing thu ko sni le singala mandi way ni ki mandi ki pasno khya bahaya ka jinge ka jong ki bri ki bedan ki kam jong kala pathai khobor nga thai ki parok ki bedan hakila pathai khobor kinum klen badi ba arden ubalara hadu arsi ne ka jinge jong ki po assembly manga sotho e ka jinge ka ba ki kando te na marka ta e ka bangi kren kam de ki bangi kren da ka bangi thus ni no bat kam nong ka bade ru le se ye kita ki nongelam
kibaran na kilat patai kubor bakin sotu bakalai ka to jingkren ka junga te kini ka nongka jingkwa ka junga bangan pensyai shiki pai bat shiki parlok kibaran na kilat patai kubor mana kalian ka junga badan kamdei ban ong banga keno ya baro kam simla don ban ong baro kita ki lap patai kubor ni ki penmi kubor tambo yo sakam dan kubata ketika jingkai ya ki bakum kita ki jinglong ki jingman ki baja kiri jung partai hari India Malaysia kan ka chala ka ju Chairman ka Meghalaya United Christian Forum Reverend Pastor Batkupar Dunai ulakar par bat kentu ya ka sarkar Meghalaya ban penkenria no ya ka sngi penkut ya ka lek kemen pamasa cherry blossom na ka khat khandai tarik nai wing kata ka sngi ublei shakawe bat ka sngi namar ka ya tungkho bat ka sngi mani blei ki kristan ki balang kristan adu kini ki sngi kimpat penmi pat ba ban tep ki pat ringet kinu ki kamle kemen ki bala ban penlong ban shimbenta haki sngi ublei bat kino ki bamla ban penlong bat de ban kiar kumjuru haki kambas ngosi kinu ki bala ban net jalam bat kinu ki bade ban kiar haka sngi ublei bat kitu ki kubor le poish bakun tar hadu bangin der syambiang kublei shibun